Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka ni ka app na ka Play Store. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bah, benar kam, daka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 5% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ka jingseo ka baret but hilaban layu ban kuli da ka education loan. Hilaru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, arn riwe kandai pra. Kat Southerly ki yeng jong ki nong rep hagathai nong na Southwest Khasi Hills District kila prahi pam na ka jingsha hiertma hagi hati klau bat gani ga de ga sin ga balai bagathai nong na kan mat ya ga jingsha hiertma hagi hati klau ki bajurung sha gani ka snong banwat bam laong bawat la ki bor san shar snong ki jupentip sha gatanat wildlife Henrei gani katanat ka bajupet ya ki mrat klau kamshim lale AA Satya hadu gini gisngi. Gani ka jing hiertma jongi hati klau hagani ka kenti kala jaha ka laitarik unaitung arajar arpulai hagabaki khat sautli ki yeng kila pral lengkot lengkai. Bat donbok bahagani ka jingja omshim ladon mano ru bamansau. Namar ba ki brio gidang don syagi jaka rep. Hagabaya day bat kani ka jingja ki pait ba jongani ka thain kila kentu ya katanat wildlife bakin le AA ya gini ki hati klau. Namar kumba kalong menta kinong rep kim not shu wat tang man lech ki jaga rep na ka jingdon jong gini ki hati. Tate mak ban agung ni sneo porba ni lek ong lek dia ni sneo kita ta din yin ni kamu ni le marek no mati le pak dia perngam ni marek no le dia thuk wa ong ki don ki breu ba lak
Jadi bah kita ni akal ni lakau di pakai. Kumba khole khotuli di dan. Kat no tuli ki yang giba kini ki hati klau ki penjat dapur. Kat sau, Khasau tuli ki. kat sau tu bah. Itu ki penjat tang ki yang ne bergila penjat tang ki marep mariang ron. Penjat lut barak di kuai ni lah sila terpat. Burat tiga kali penjat barak. Nah, kalian juga ini nongrap besar tu lah, baik jangan. Dan nomor kejingwan jeng ini ki hati klau, bila penjat ya, bawa cerkai bah, ya ki yang sem antara duk marap, kuai semsar ding selat terpan. Dan kalian juga ini nomor kejingjat duk bawa cerkai, sengawan terpat duk ki nong nikmat, jadi kita nong khmat jong ka konstituensi ne jong ka dong ka than ba da long ka bala tin yarap yang ni mane la bang lai ai na ta jong ni na ma ka jing jot ka long ba kai ba kam tam ru na ma ba ni dei ki barap hong tu ni kim na ka barap baryang tu ta na ma tang ban le tre li ta am tu ni nu chu na ma kini ki hati dang adu menta ki don sa ba tu thì phát vào đào lòng của bạn mà cái lễ ấy làm ta trong cái này mát nằm và các phân xúc như này bằng những đăng mà lịch trì nọ nè bán đăng về các đặc cái như này mà là cái đăng đón sáng từ những nốt chụp bán lịch trì ta Kat Pajur nak betaka tenat yang kawai live ba kadai ban hab ban la AI namar haduk menta kila nut haduk kato ya kaban penjot ya ki ying kisam itu ki mar ki mata ki badan hanto te nakal yang kejongi ngi perkhat ba wada ke jeng imbreu ro ladang ipet kinsa la AI ya suaya kaban saja ya katangi ngau ban Kat Pajur lane ban ong ba pide ban simkhya nang takane kenang bakanom wanra kano kajing jia kabasose ki sinong ki mamarjan ki adon tu hi masunda te kitu ki sinong ki mamarjan biasa ki baya Kum ki sinong yu te la bentuk. kum ka nong munai kum ka khatra kum ka malangba ya kitu ro kila wan hi ban penjot Yang ra ka bakam dular pada menta kadai. Apa nong ijengai. nong ijengai Ke bahan ne khasau. kala pajungi adu menta nadu ba kiwan poi gine gi hati ngim yanut syuk ban lek yang tu jakarep namar bagi don hi hang tu menta lak lai sun lek pet hang tu ki don pet hang tu te nak yang jongi ki balek sak ki balek rep hang tu ngim nut syuk ban lek hang tu te halor kan ka jing isyak penjana nak betaki ying ki sam ki mar ki mata nadu ki plate ki pela ki jan ki nep hadu ki jing thung jing tep ngatharai la kumno kalak ban poi hadu khat ar lane khat lai lak